ki khubor ka bate se TV. Lawan Rashapi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129 51198 or 96129 51298. Kenapa? Senang. Jadi channel no? What? Saungat nagi ba mensau nak jingsia siat dak suloi hak snong dolun. Kidon mentah ha civil hospital Makurwan. Bat kidon ru kibala stom jor kibala penkit no snong stang. Wei nagi ba mensau ubadan mentah ha Makurwan civil hospital kadai namar ba kuli ulaksam lai jaka nak sangti jongu bat ya uni uju kuli ulaksam ar jaka nagi benta juga kurung. Na padeng ki ba mensau kidon kibadai kuli nak jan. Bat nak kleru bat menta kidang don ha padeng jingsia sumar. Halor ni kijingja ke HANM Southwest Kasils District kala kerpa di sarkar bahkan bu no da ka police outpost ha dolun kanang bakum kene kijingja kan jasho hadien habun ladami kino kijingja kaja namar ba ka jington ka police outpost ki polit kila antem ya kenu ka huri hura ha ka puar ka pabiang. Nak kalian ajungi kung asing HNM Southwest Kasils District ni dap dak kajing. So kia ko bajur ko bedai bat kene ka jingja hang tai apo dulun. Ti nak kalian ajungi kum nong yalam kembang laya tu mene ba ni layo jingtip lang ba presiden jungi nang tai ya ka ba ai kene ka jingtip singi. Bat nak kalian ajungi ru kum ba ni laya trelang bat ki ni laya persang bat fun ni ki kali ban ya pen kit na udwut ki bapang bastam cha ne cha Makurwan bat nak kalian jung presiden ru la let ban ya put senran lang we sate sha nong stoi ban de pasumar tei bat hakani ka hospital huni apo Makurwan ki apo kumba song e ki bastam bat kum ka jing yi ki jing yang nim ta arngut ki bakham sistem jur bat arngut ki ba dang dunal ni ki dang she dang sade flat da ki kuli ti arngut pade ki kham sistem muru tawe ru bade ha nong stoi ru kham sistem jur hi taru nak kalian kajungi kum kaseng ilada banyak keren mene bat presiden bat kini ki bahaya ngasem ki le apoi mentah kani kasngi hakani kamit ke mentah kamit kayong nak kalian kajungi ni raya keli le bertel bat kini raya ka jingjia ka debet jingjia ka beningkong ka debet nayo raya ka jingjia hayo pade kini ki try ki temu ban met banyak kendu ya une banyak kajia mene kapur musngi hayo ban kali ban bertel ya ka ai ka jingjia ban ka ai ka jing ya berngam bersit mene apu ya tina kalian jeng kini pada kimpat boy ha kata ka jaka ban ya keren ban tahu breu tina kalian jeng ta pada nga yo sngau bagi atu bagi om bagi ni ba lingba ka jing ya yat jeng kini ki breu ban ya keren bat ki ndai la yo la se uting ni kumnu siap asit no da ki kuli na kamta ki pajba hak tu ka jaka ti kile ade ya ki pajba jong tu kadong athang kumba sanmud ai hadu kanika sngi ku nata kila yang sau ti nakal yang kajungi ngi ndram kanya uni breu bala le kulmar la ne la siat pathar ya ki breu la kumba siat ya ki marat ki mereng ni kita ki rusneu ki bawan ban pen thame la ni kini ki breu baman re nakal yang jong kini pada ki temu na kamta ka jing ha
ban ya penbet nak kata ka jingpa ya ka shnong ka thau ban ya ka yok han re nak kalian jung ni bru padi ulah siat kumasiat ya ki sim ki merat buat ka sarkar mi klaya kala ai ya ka jing la penmit ya ko ardar ba nu bru ba siat pen sau ya ki sim ki do dan ya ki merat ki mereng ka sarkar kan pensistom kat kum ka ai nak kata ka jungki bat ni ken mau kini ki snem ki ladap don wei nak kawai kisnong baki siat peniap ya ka dengim ane ka de ka jingriam peniap ya ka dengim rai kitu ki bru pai baru ki la sha kem rai leng ba ka jing ya le ka jingki namar ba tu ka dengim tu ka por kum ka jing yu ki la patai ku bor ro ba kawan bam la ni wan tu ya ki sok ki pai ya ki jing tum ki jing tap ki jingki te ki tu ki la namar ba boleh namar ba ki wan penjot ya ki jing tum jing tap ki jingki ti lembah ke jingriam ke jongki te ki ngat nok ta dengim ti uni ubru ke nya serngim dur kumba kampalat ban ye kitu ki bru ki ba lane kum kitu ki bru ki ba absirip ye ki merat ki bawan penjat ye ki jingtung jingtap nei uni ubru pade ulale kumba siat pathar la kumba siat ye ki le no ha kinu ki jaka ki bawan kamtam ha ki borda rei uni ubru pade ule parasnong parathau jong tu hi ke jaka lasiat ya kini ki beliau pajba jong kadong katang kina kalian kajungi ni kentu ken ya ka sarkar kajungi ba lani ya ka polis department la kunu badai ban pensistom ya uni ubriu ba le ya kum kini ki jaj kam bat ya ki beliau ki ba don ketiru hakani ka kam amdai tangi we dai la don la lap ya kita ki beliau ki ba don ketilang hakani ka kam ban siap pathar ya ki beliau jong kadong katang ki jong ki hang te tis ngabha ban kem mardor ya ki bat nak kalian ka jongiru ngin wat ngin budin ban ya trelang rengkat bat ka polis ban wat ban siam ban lap ya kita kibriu ban kem no ya ki na makiru kin yo ya ka jing pun saja kat kum ka an ti nak kalian ka jongiru kum ka seng ni bu ya kane ka jing kentu sya ka sarkar mi klia kham tam ha ka hum department ba ka jing jingai pelat jong ka police station kabadai na andu nang ni namo kuat sadu sete sya undulun syawa kaji ti ka nong ka bajengai hadu kata ti teng ki briu jong katu kadong ka thanyru ki ngalaban ong ka jingdon jong ki ki suloi ya ki gon ki nuki tiar pen saw ngalaban ong ba ki don hi ki briu yo la se ki don ki ba thiet blak nang nuri nang nu drai ha ka jing bom tip jong ki police department ti ki saja kum de ti na kalian ka jongi kum ka seng ikentu ya ke sarkar la kumnu ban buno e ka police opus hang tai hapo wa ka ji la ne hapo lun kenang baki pajba jong ka de dong ka thai hang tai la don kanu ka jing ya ka jia la ne don kanu ka jing ya huri hura tina kalian ka jong ka police ru ka kham kloi pan ban step ban yarap nang ta ki pajba nang snong setei kenang makiru kin nomlaj hakum kini ki jing ya ki bakun saw ya ki parado ki prasnam ke jungi khamtam yo la se ki don kinu ki jingja ki ba khamja shu banyak ane bat ngelaban ong bakane ka de kasin ka baningkong ka ba ya ka jingja siat kumni rangi kerman skam banang ni sekmat ba ka sarkar kan le ya ka badan kam na kamta ka jong ki ban buno ya ka polis opus hangtei nang baki pajba jong kadong ka thang tei rutin sngan ya ka imlang ka salang hangtei bat ni kerman skam ru ba ka sarkar lan ka polis department kan kem no mardori uni ubriu balai ya kan ka kam bat ni kermen scam ba hakini ki sngi la ni lasai ka sngi ngatrai la ni menta kamit kin yo ban kami uni breu bat ngin pen saja kat kum ka an ba ka ya kat kum kalenti jong ka an tina kalian ka jong ngi pen rem jur ki breu ki badan ti hakani ki jing ya siap pathar ya ki breu jong ki prasnong ki prathau ti kamta na kalian ka jong iru ngin nang yai budin bat na kalian ka jong iru ngin trai rengkat bat ki berpulit ban wat kita ki breu ki ba pen saw ki breu jong ka dong ka thai Ah!